megalayapost.news Kaseng samlas nong dihar mentagas ngi kakatnya tarik kulalingkon kalayo ban sedang no ekalimpung ile kai badminton kabade shibenta jong ka jingra ki katayo le kmen jong ka shnong lane ka dihar week arajar apun rio kuma chupan paung ka jing tumu hi jong ka seng samla ban penlong ye ka kalimpung ile kai badminton kalong kum shibenta ban lum ban lang ye ki para samla po shnong par ban sei madan ye ka sap ka pong jong ki khun samla jong ka shnong ha ka jing ile kai badminton ha ka ne ka sngi lawan ban sakhilang do pastor precious tumung ubade ru principal jong ka riboy sinat college bot ubade ru utrai jong ka chong i here India Production House hakajeng don rekat usamla Rubimon Sengkli Secretary Dihar Sports and Welfare Society usamla Marleki Sengkli President Seng Samla Shnong Dihar lambat kidkhot kaseng samla habakran hakane kasngi nagalyang pastor precious mung kumukongsan ula kajing ro ya kaseng samla bakila ban penlong ya kum kini kilempung kenang banwan ra kajing teli hapo kasnong gathau bot ula kenturu iki khon samla ban penmli ni ladie ban yele kai bat ban kilan met laha kanu kanu kasap kabakidon bat ban kiar na kijing mlien basni kum udrong bat ki kijing di buai bat kamta manyo ekamen bakot bakhia bat hakaju kopor nagalyang pastor precious mung hakane kasngi ula no sinyang daga song pisa ka ba arpusan hajar tengka kum kadak ban snok tilang bar kaseng samla hakane jing ki katayo lekmen jong gshnong Lishwa daga ni badminton te ka phang preng dengan ni ban jong ni ka seng samla bakiron yang ni ka badminton kalong ban kentiu yaki para snong prathau ki para samla bat kumju bakin lain na kan ni ka jingsniu ki bubun am tag ni jing di pen rai kham tam yu bro ka phang preng dengan seng samla ka dei ni ka daw bak saron daga ni ka tournament badminton daga ni ka dan mit kimta ski bakum ki samla hapo jong snong phishim ban yaram kenang bagi parlok samla ki jongi kumba phila man mo na shakpan ba kinom ngam haki jingsnio. It is a challenge kamlong ka basuk parlong kum kinong yalam haki seng samla pinyo shibon ki jingsak kan thok ropindon hi kindon ki parlok samla ki pom ai ki jingi trilang rai hakpor ka kum gata kwa ai ban kam tu hi ba pin trai namar bakatang jing trestom ki jong pi ki bomenta kan long ka jing kar khunak menta ka lawai pan mongi im hagi ni sngi ki bomenta ki ba bon na ki kon samla ki jongi ha ki snong ki thau ki la penlut dia la ki jong kapor ki jong ki ong no hagi screen mo ngi la banong ka la banong ha phones ka la banong hagi tablets ki jong ki ka la banong hagi laptop ki jong ki mongi ka try ki ni ki initiative ki bompi kum ki snong pishim kum ki seng samla snong bakin don kini kiwing at try kita kan yarap iki bikin mi na kita ki kamera ki gidon bakin yo i ya ki jingdon kam jong ka sports ne ki ki activities ki la ek ban pau ya lagi jong ki sap ki talent ki jong ki tenak ban ta katang kwa ik ban congratulate ep kum ki nong kit kam jong ka sang samla ngatip ki babon ki jing e phila ban ki kendo ha ki jing persang ki jong ki ban peniat ya kene ka tournament an rengi snok men pan bangela ik pan yadon hagane kesngi bakane ki jing thmu ki jong pi na ki sang samla shnong kala urlong bak ngodon ro ki jing kermen bang bakini program ki pp organize ki bon pedang ki kun samla kin la ik pan wan ban ye shim benta bat kan long ro ki jing kerkhu na benta jong ki shimet bat kum jo ro bak shnong hi kan la ban penmi mo ya kita ki ngala sang ban kali ki activities ki fer ki don ki kim long limited kan haki sports hidon ki way ro ki activities ki pi phin le hakan ka week ki chong pi ngat bagata ngin ha kita ki activities ki bon ngela ban i ki sab ki talent jong ki khun samla ki don hapo snong hamni ha dihar tenga don ro ki jingkermen bagata he kan long away ni kilat ka ban te song ye ki khun samla ki don ki jing sung i je la ki jong snong ki don ki jing sung i bantrai ya ketam hagi imlang ke salang berkata he kan long ka jingker khu basisian ke sngi kin mi mo ki nong yalam ngila yo i kila mi ki nong yalam na kisnong ki jong ki nang ni hagi bobon ki liang ko jong ke district ber kum joro shabar tingdon ki jingkermen balang ba ki ne ki jing trish tom ki jong pi kin dang mi isu shu mo ki khon samla
Kira orang ba kan thai bet sunrang kiban contribute sisa sak imlang ke salang kalak melong hak kuliah ke putih kalak melong hak sports kalak melong hak cingruai kalak melong hak jingsyat kalak melong hak gino ki activities pat katahi kan long hadup sa ke obha na ke benta ki weipan ngala persang hi ban keli ya presiden ni jong phimong ongkat kene ka wik penian no thì pan pio sponsor na ai phile kumno thì la persang si bani tho inga katok ani badi ong rong ngia le stom himo ban yen ya ki lat ke lenti kumno bangin la ai ban yo ya ka jingeram Megalayapost.news